Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Ka New Trap Youth Council Sheila Unit haka arpu prateri unai luar arhajar arpu ar. Kala IT da kasong pisa kum ka jingerap syaki laingot ki kena ki ban mi khmat ya ka jalami kalia haka lumpung ya kop jingi ka balatip kum ka 36 National Games Aquatic Championship ka ban salong haka jala Gujarat nadu ka khat kendai teri unai luar arhajar arpu ar hadu kan riu teri Risau arhajar arpu ar. Kini ki laingot ki kena ki ba dei na ka snong Sheila East Khasiels District ki kentop ya ka samla Mary Joan Singwan ka samla Priang Sok Singwan bat usamla ban pensingan Singwan. Haka jing IT kesong pisa lalam kemat do General Secretary ke HYC ba Roy ke Parsen Rem bat kiwe-kiwe de kinokit kam jang keseng. Kunjuk ya pi ki kun samla jong kejat riu jongi ki ban silage menta sia ka diga competition jong ka swimming ya ka ba nakaliang ka seng ya ka ba nakaliang ka diga unit na po Sheila ti sia ki penyak yang ketiga program kickbox ketwiang hipi dari nakadaw gom lakyar tim simla la badidon bentalah hundre te kumta ngasim yang bentar habar penyak yang ketiga cialang nakaliang jong ka HYC Sheila area unit kalau penbet yang ketiga program ke Bakarpang hagani kesni wat nakaliang jong kinoy lam jong unit kemla badidon bentalang bangi kesni nak kita gom lakyar dari mga kumunoy alam jong kaseng kajuk kapor kumu way nikit hot bikin oksong snong jong ka Sheila ibro kaway so banwan ang kapor ban shime ni kabenta nakabenta ka Sheila area unit ibro kaway kaseng nakapor sa kapor ni ju mi chakmat ban penpau ya ki jingslo ki jongi ka sarkar kamtam e ba ka sarkar ka de ban phai khmat lem bay day bat ki kamele kai hakani ka jala ka jongi kumunong shong snong nung kong e amso klemla ban penpa ka jing sarong ba ki kun samla ki jongi na po Sheila khamtam e akini isnam ki bamenta kilami shakman ban penpa ya kasap katalen ka jongi khamtam e bay day bat kani ka jing yakop jingi la ni ka swimming competition kumba shu pentep epi hakani ka na ka Meglia Games ka badang syudam isu sarong ban ong ba ki khana na po snong kumba shiphotli ki medal kila wanra namta kasnong mathawi borokowe lightly kila yo ki gold medal santli ki silver kumjuru artli ki bronze ti ndai tang kata ka kut ka jingale yashim benta ka jongki ki national competition ba fair hakini ki sngi ki banai ka bla dabru kila yasdang ban yashim benta bat ni so sarong ba hakini ki kanti upamenta sa shisien pan na ki sangwut ki nong mikmat la ni kinong le kai ki ban yashim benta ka national aquatic championship ka ban long hapo Gujarat isu sarong ban ong balaingot ni kita ki nong mikmat ka jala ki na kasnong ka jongi maso ban penpau ya ka jing ai khuble ka kerpang ya kinoelam jong kani ka club ka bala betin lenti ya kini ki khun samla jong snong maso ban ai khuble kerpang ya kini khun samla jong kasnong ki bayatre sitom na kasingi kumno ban pentebet ya ledi hakani ka jingele kai ka mangitip ba ublay tay kena le si ula ay ngi kum kinong snong jong kadong ka than Sheila kata kasap ka bakarpang le si banginyo ya kani kala ban pentebet pat khamtam e ledi hakani kamele kai hoy wala hapdeng ki jingduna ki babun hapo snong ngimdon ya ki jaka kilamet lani kita ki swimming pool ki pa ki kena ki jongi kinla ban pentebet ya ledi ni so thu ba ka jingi le si hapo wa ba ka jingi hapo swimming pool ka efet bak la bang tendre ngi kmi lenti balamba kani ka jing ya shimenta jo ki kun samla ki jongi ba nakaliang ka sengru kumju nyele ban bu ki jing dawa khmat jo sorka ba sorka ka di ban phai khmat sha kani ka kam jile ka ba chakni ka dong ka than jo snong ka jongi ka bala penmi ya kum kini kun samla ki bodon sam ba khnang bo maki ki nangla ban pentebet shu ka jing ya kop bat ka jing yo ka jongki ya ki medal kam dei ban kut tang hapo state level tengi kwa ban yu bagi kun samla ki jongi na than Sheila ban kiwi ki than ru kin job wat hapo ka national ba international level te ban pen urlong ya ta ka jingkwa ka jongi ngiso ban kentu ya ka sorka ban kentu ki bor ba dai pet
ha ko bede ka sports kamta me kerpang nam tak ni ka swimming competition kidi ban bu ya kijaka kilan met hang tia po Sheila ni nakalian yung kaseng le singin sa shim ya kani kum kaway kamat jing dawa ya kabangin sa bu akmat yung sorka haringkat ka jing trailang bat kibrig bedon benta bat kani ka jing le ka swimming ti bat ni kwa aru rambang ni ko ban shim kabu bayadon lang di press media ban kenturu yung kasorka jela kala penmi yang Meglia State sports policy deng basusi ko belong bahaduk menta umpala ban penteri kami kata sports policy ke jongi ngiyo i bahaka sports policy gidon sibon ki kendon ki bakumno on yarau ban kentiu ki kam sports bat kidon ru ki scholarship ki baper ki bakasorkar kala bu na kabenta ki samla ki bayok medal hapo ka state ka national international level ngismo ba kasorkar ka di ban penteri kami kini kendon kenama kanlong ka jing aimen sim ba ka jing arab ru ya ki kon samla ki jongi badana ka state ba kinangla ban pentebet shu ya ledi ha kini ki kami le kai ki ba per ngiso thu ha ba ki wan nanong kendong ki kemi ki kapa ki bahaya ngasem ki mla ban kersan ya ki ban pha kum kini ki khna ki jongi menta boro shtayo ki ha ban wansa aslong na banta ban practice kya ban le practice apo adrenaline kya ban practice hawe ke jaka namar bakim don ya jaka ngikan ma kini kisna ki banai ki baladap shaman le shim menta apo risa kya ban le practice apo gohati tang na benta ban yo ya taka ke jing kilamet ka babiang ha ka jing pet jing kmi chong ki coach tingi so ba sarkar kha ban shim ya ka jing ki kli ban penteri kampura ya ka sports policy ban wanra ki infrastructure ge fair kamtam ya ki dong ki than ki bodon ya kini ki kon samla ki penmi nak benta ban mi khmat ya state ka jongi khna begini ki samla ki jongi kin la ban yo medal umang om de tang state de kin yo ri medal hapo national kumju hapo international level kalau bukan simkia alor kanika benta bat sikentin Argentina kini ki kon samla ki jongi ki ban mi khmat hoi na kaliang jong seng kani ka program ka bagi pelong mata kasngi ka de ka program bangin kit riang lebi bapin la ban mi nang ni nasyolong ban poisup kaki jaka ka bapin pelong yang competition apo Gujarat boblei nong bu nong thau don lang ringkat bat pi ka jingya lenti ki jong pi bat kumjuru bapin yo e kamet ka bokot ki khia bat ban gi khmi lenti bada ka jingya jing treshitom ka jong pi le se pin la ban job ban yo e medal bat pin wan ra ka nam ko pura me ka jala ka jong i khamtam e yangi kum ki nong shong shnong jong ka shala e bro kowe te ngi kit bok kit riang pi ini di jing ai iberit nakaliang ka jong i ba kum kadang kajing aikit bokit biang bapila kon pendon kami ki hati jing don kam kajing ya lenti ke jong pi tak hadu bapinda pendat ke competition bat hadu benda pindawan pai syara ka jong le yeng sem ba kesnong ta tetang de kini kintin ngam don sibun ko molong ka de sangka program man kit bokit biang ini kun samla ke jong i ngangi skam bu ble nong bu nong taun don lang bat ki bat kin yo e kamet ke bokot khia khamtam me kin yo kon wan ra kanam ko buram kesnong ni baro poi kejela poi tetang de kajing sokumen ba kini ko samla na kanika jai review yo pra pijoni ban represent yang ka jelam sa Gujarat ban na kalian kaseng idai ni jing ai baret te punta nga khot ye phi ba subha ba pidang ni jing ai baret ya ka ba na kalian jong spiral ba roi pasendem ibalo ko jo ko reflection ng tin ko Sheila ban ai ke jing ai subha ye phi te punta nga khot ya i ban pichingai singwan ba in wan ban pidang ni jing ai kita dapat lakot saya yang seulang singwan yang dapat saya Mary June singwan Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.